hakabastang kajenguk jingrok ngayo blay ubah pli kan ngalat han kan chanmit ya kabangiran hakawai kayir hapo kasnong pambel kabedan hakait kahima ka ando nong po leadership laka bat kane gayin jung kongjai makri ini idi iwei i kong ibanang banput habide kawai na kamanta ka jingput kabedan hakait kahima berkata ka jingput kade kaput mun bat kane kaput mun haba sinpet i kumbakam da trekam i kumba la suput ikakum tu henry haba yakan bat ka riti dustur pa kane ka jingput ka dan la ka jong ka jingmut jongka bat ka jingmut ka kongsan bat ka kerpang hapo jongka haba kini kibriu kibran hapo ka hima jungi kum ka longing longsam haba ki kun sama jungi kila byang kapor pakin song briu te ka kemi jong na gayeng ka banang man put ikana put mun kiput ikana jingput bat laong ba bro sodong ki kun samla ki so haka tu singi kinuman hare ka wing sin pat kiwan namar ble ki sungtu bakata ka yeng kala long ka blai luit bakiran ki kun samla hapo jongka bat ka yeng kala don ka kala byang ka por ka jongka bakan yo breu kan mi ne yeng bani song breu bat kata he ka jing tumu jong kata ka baningkong ka jing put je kamun bat baar ka kiput ru ikren jing put hapor bayak breu kata ka bagi khot ka yamlu bro shimit kini put bro shimit kini arwai bat kini put priyetam maron maranting namenta ban ai ka jingero lane ban contribute ya kata ka ya ka jingyap la ya ka bola le ha kata ka jingim go jungu kum uwei breu dan kum kabriu dan ke por ka menta umdei tangata ikong in batai susu hi habi de kaneka jingput ming dan bun susu ki benta ki ba ban pensai khnang bakal long ka ba syakra hapreng jungi ya ka bar pentep umdei tang kita akli dei ki ba bun ba jangan ke por ngi karpat ya ikong jai makri ya ka ba in pini kawai hadin kawai khnang wa mengi la besutu kane ka jingput mun minta ka de gabik kan raw mo mun jam lu
Ay seumur mesti. Seumur caklah. Nhà đá cái cày gì men malu-malah. Benang soal. Te hakne snong jupi kumbakat nongot ki long kemi badang dang man put bentem kumne kane ka put mun. Mar el kipi. Abun wajab ki. Te pi haba pinang kumbakat to kan atli pi ju hikai ne empat iki we. Hikai saya tambah marwan ki bam dek ke hikai mkanat marle gitu. To hakne ke por mentah ngidap do jeng su kemen ke bokraw ke bengidang lap hapo ke hima jongi hima kat arlundo nongpo sedaship kawe kalong kemi ikong jai makri ibosong besah ne snong pahambir ibarang penek pensa ya kane ke jingput tanrai ke mun jingput mun ya kane ke jingput mun ke bama iru layo jingkai pateng naki bahing naki himan tak terter kumbang itip berpitip ru baka hima kat arlundo keruspa bahaya kini ke jingong tanrai ke congka kawin na kita ke jirus pa jong kane ka tradisional na jong tanrai jongi kapan is ke perthe baka dong jing mun ya ka baka ne jing mun kumbala batai mene na ipaim baka dong na ka jong jimut te kumbangi i ke jing kai jong ki riundai kilong kmi kham tam jong kane ke ying ki baput ikane ka mun nam ta ka jing thumu kumno ban be khanrao ki on ka tin karo kamu ban tip ban yalu sama lalong ban yalu sama kata de koi kata tradisional sain ka ba ngidon hapo ke majungi ka balong ka ba kentang ka ba omde bangin suli ilu sama pulmar se ki ying juno klam dan tanono kasih kenal kane dewi kasih kenal ne ka sain ka ba kane ka ying ladon ki khun samla ke balabit labiang ban ya poi kha ban ni chong kha te nagliang jongi hakane ko por kum ka hima ngidon ka khubor syabaro ki bio i kane ka video ki batip berkibio sngo ru
bagi khot ngi wer ye ki khun samla kan thei kham tam ba to ban penne pensa ya kan kriti ke bangi don lai shang i ba kam don jumut shu tenre kan sa poi par ka por ka ba ladangi la kwa bangi yo i dala jong ki khmat ba yo song dala jong ki skor ye jong pun ngi nam la ba yo isu ngem la yo song shu dekan manta i kong jai idam don i long blak loi ban hikai ye ki khun samla ka khubor ka message manta ka long ba ya weri samla kan thei baro bakin shim kan ke interest ka jing su tanat ka jing su trai la ka jong ban hikai kan jing pun mun ladang imla bele kita kiniam ki rukom ki bangela bu ila sang no bu ndu mendai hande long tang ka jing pensa ya ke ka ba ka identity jong ka chai pendru jongi ka bodon ha ko ki hima jongi tenga khot ngweri ki khun samla khamtam jong ki hima jongi ba in shim ya ka ne ka banta ban wan si kong jai lan lech ki batip lan lech banang ban hikai ban sha hikai ban hikai ru pateng la pateng mar ba ka chai pendru jongi ngi im ha ka jing hikai pateng tenri menta ka kenti ka jai pendru jongi I kum bangila klat yi jing hikai pateng ki bang yo na ki bemen pamen tingi kwa an pene pensa ya kane ban yo jing hikai pateng ban wan ban shim pateng ye ki jing hikai ki ba don ya kane ka sap te na liang jongi hu be shubun